Akan ditrik unailar ajak penriu kanyo trip integrated territorial organization kalapan beraman mi pajba hakat jing persya bat bandawa nak sarkar barkan simkya halor kimat kiba laslam ha kibadang sakut bat kijing bamhok hakat jing pete kam ya kaan kum kahito kanyo trip integrated territorial organization ni khaj pajba ya baro haka ndriu tarik unailar kata ko agas arajar apun rio bangin miami madan bangin kersan lang ya kajing dawa bat kajing dawa bat kajing ang not jengi ki parajat benre boro hakani ka hendri tarik balakat ka VPP kata ka Voice of the People Party ni na kaliang juki hito ngi kerpat ipi boro ba wat bu ya kata ka political alliance na ya ka no kajing ya pair party na kani kajing khot kalong na benta boro ubreu haka bri new trap na benta kajing bha kajing miat jongi baro khat hi amar ba la ai por menta ya kani ka sarkar jin chipos nam re hadu menta kampat la ban pen urlong ya ki kat ni kat tu kijing dawa bat kimat ke bala abu menta kala abu menta la chipos nam kawai kalong kata ka resolution na menta benti daw yang bala pas khat do hau apsau tarik September jong usnam arajar khatsan te hadu mentarungi i ba ka sarkar kampat la ban ai kata ka ban ai kata ka jingmet ne kanu ka solution na menta kani ka jingti daw yang bat kala along ru bangin i ba kani ka jingti daw yang ki khang namar balai ke de ki benefit ki de ki local handrai pat yeki company ki bawan nabar yeki cement factory yeki wei ki factory ki balong intensive bhai kita mau ki water intensive ki labor intensive ki yo lot ki dakhar barok khat ki breu banabar anong ba kita ki breu banabar ki yo ba kita ki contract barok khat takadaw na kaliang jungiru ni kerpat ki pa barok ba kawai kalong ka resolution na menta ka jingti daw yang balapas au arjar khatsan kabaar kalong ka jing persya ma lani ban suspend no iki officer la ni ki brave ki bodan kti haka jing ai lat iki kambe an jong ki mafia de bulat jong ka Sri Siman bat ki wei ro amar bakum kini singi baladap pilai hi ka ai ka baja chatai sepo Jaintia Hills ka jing sha thambor wat iki ba persya ro kim ai shu ban ai rung ban kran ban pawi kata ka jing jong ki te kani ka pen i ba kan kamde shu kata ka demokrasi hendrai kala along no ko autocracy na ko oligarch economy babayo mentoy ka jingyo mentoy ki debit tang kini ki bre ki bayajan ma sarkar bat ki bade bahe spa ba kini ki bre ki bawan nabar hendrai you try muluk pat umdan kanu kadon tang ka jing sya penjat ika mariang bat ka jing du nong jengki mar ki badan mangi kapalai kalong kaniru kade ka wei ki kada bangi hab ban mi madan lamar ba hadu mentang i baik ba kino ki kontrak na kino ki kamru ki bayo ki bun ki bar jelahi wat menta kani recently ru pila ban i napok ka MPDCL ru kila ai kata ka kontrak ki ong ban lek da ki i kontrak lamar balai lek da ki i kontrak ki wei ki bre ki banabar ki yo lat ban tap ikani hendrai ki try muluk jungi kim yo lat shu kata ban tap ne ban pelongkam ka government ko ong ninya sengkam ka ay kata ka entrepreneurship kita berokhai hendrai ka ai ka jing mentoy kat nungut ki samla jungi ki boyo jing mentoy na kani tang kat ni kat tungut ki yo kam tang kum ki sweeper ki chokidar hendrai kini ki banang balastat pa kim yo tang kata ka desk job ne ka office work ro kim yo te kata ka long ka wei ne ki jing ka jing ang na kani hi nga apil bat nga karpat ipi baro kinong sinong bat ki try muluk jong kabri unyaw trap ba kada kini kisngi ba pilai hi ba kajing sha le ben ba kajing sha thombuar ki bri jungi ki try muluk da kajing sha kawang tiar gas da kajing sha penyam ki kelong ki long komia da kajing sha bom lati ni karpat ipi baro ban mi syahmat ban bu ya kata ka political differences jong pi lala ka jong amar balai pilai hi diki khmat la jong pilai ba kumno kani ka sarkar ka thambor ki ret kiria wat tang ba ki bahe ki he spa kita ki close it jong ki kimnut ban le takadaw ng karpat ipi ngadu ki seng bhalang ki NGOs ki pressure groups
ki long keme ki long pa ki samla banyami shkhmat lamar bale la da pi ai lat menta kan ka e ka baja supo janta health bat baja kini ki singi bala da por bengi yaki ate hapo modern kenang du ka jingsha kawang tergas ka jingsha kawang jingsha bom lati ki dekat ki pat ba bro hi ka jingsha pentut ki pat ba kumta hi pide ban kemau bengi dawa hi ba ka sarkar ka di ban sim action ka di lada ka di lamar ba itu ki nong pun kumaru ki di ki brio jongki hi ki di kita ki policing authorities hi ki di ban nong pun kulmar ki nong pen di ka di ban sim action tang bangi hi hadu menta baki kam sim action takada ng kerpat pi ba haka henriu terek lada phim kwa banyam shu banyam te sobha banyami shakhmat bat bandawa ya kata ka hok bat ya ka hok jungpi dengan kerpat hi pi boro banyami shakhmat bat banyawan haka henriu terek lada phim kwa shu banyam ban pen kan ni ka sarkar ba upat ba hi udai ubar nginya teli khnang bangin la ban ngila ba nginya teli khnang bangin la ba pen kan ni ka sarkar ba ngimde ringi pya lada ka dei ka issue ba ta yu bri nyu trap bro nginya teli nginum ya pya bat nginya yang rangkat da ka jingnya teli nginya yang skam da ka jingnya sha nginya da ya ka hok jong ki trai ri blesi buat ya ka ri jongi khamtam lamar beling ide ki we na kita ka ri bak ngimdan ya kata ka ILP na kanu ka jingnya da persya kini ki bar jelah bat ki bar ki bre bawan na po bari te ni nakaliang juga hito ni penpau bat ngi kersyam scam ya ka VPP na ka Voice of the People Party haba kami kumni ya ka kam jong ba ni haban bu ngahab ban keran beng sien ba nin bu ya kata ka political alliance na kata ka political differences jongi syarut amar balai kini kemat baro khat ke bayang na layang jong ka VPP na bangimi bandawa na kaliang jongi gum ka sang kidai na banta ka bri bat ujaj menre jong keri khasi jongi baro khat ri lom khasi jantia baro lamar balai ngahab ong ya kata ba yu yo kandan bai kata ka jingkan tho na ka jingkan no ba kani ka dei kata ka jingle politics na kalian jungi ngan ong pa sisien ba kani kam dei ka jingle politics na ka jing alliance bano arai kani ka dei ka mat ka jing dawa jungi hi na po ka seng bakila don ka ni ka tu mentala si post na mila ailat epi arai kanu ka jingkala na ka jing per ngimi ira i bai tang kata ka jingdo nang yangi ki try mulok tikum tahi nga ong ba nga kerpat ya baro ki pat ba ya boro kepat ba ke bri nyu trap na po ri khasi jantia bhai wari e baro khai akarpa ipi banyami banyawan hakan di ka henry tarik bangin dawai ka hok jong lajong hindawai ka hok lajong lamar ba kini ki baro khai ki basyong hapo secretariat na hanu bala ngila belong MLA ngila ai bori ki bangkin train na banta jungi na banta kita ki he aspa ni ki oligarchs bakin he pisam ki bakin yo ban lechna party chakawai kasti ban le yang election chakawai kasti lengba ka jinglutie napo ka jala jongi te kumta hinga karpat ya baro bak nginya don rengkat bak ngini kershan ya kani ka jing dawa jongi upat ba baka sarkar kadi ban treshan na banta jongi upat ba try meluk kadi ban treshan na banta jongi na banta kita ki brio ki bawan na bar bat penjot penpra ya ka ri khasi jongi baro ai ka we tang ta hi kublai sibon bat sai sien nga karpat beng ya pi baro ki pai ba bu kata ka political differences jongpi sharut bat wan shakhamat bangin ngindawai ka hok bat ka jing shisha na kani ka sarkar ba baro hi kamtam ki khna ki bala nang la start do kim yo kam ki hab ban mi na state jungi ki hab ban mi shabar ban yo kam yo jam te ka we ka long kani hi ka dre ka ba ka jing yo contract jung ki bre ki panabar ka ba sa ko long ka sarkar ngila de ong ka sarkar ka no sin shu ba na banta kini ki beduk ki bakwa ban le sekolah kamtam hane hapo sar ka bai kala arem palat ka bai hostel kala arem palat ngila ong ka sarkar ba pide ban chnai ta ki government hostel na banta kini ki khna ki bawan ki longyeng ki beduk bat ki bamla ban kershan bhai ya kata ka ya ka puli ka puti jungki bat lengba jung kani ka hostel ka jingdan jung ka hostel jung kini government hostel kan ailat ya kiru ban yo ban pendap ka jing puli bat kan sting khendiat ka jingluk jing sek jung ki hapor bakidang le school ne le kelas te kabasan kalong ka jing pentri kam ki an
iki try ri laju weng syok madan kumbangi i klem dadan kanu ka study ka study ka bobiang ba kumnu kan affect ka market jongki kumnu ka sustainability jongki klem le kanu pisu kendang pisu ai bai handrai pat ya umender bawan nabar pat pi penbiang adu hakam ratia fi perung te ya kata ka sarkar ru ni hap pentek bat ni kerpat di pat ba pin sotu ba kani ka sarkar mentang ila ipod jin post nam andai ka ai ru kampat le adu menta bat ka bakhadu kalong ba ka sarkar ka kham buram syu e kajing kwa jung pat ba ni pensyong ki hapo syuki ngi aya ki kata kabur bikin tray na menta jongi ki pat ba bro handrai ka bangi i ki tray tang na menta kat ni ka tungut bat kita ki oligarchs ngahap ben ong kita ki oligarchs ki hespa ki tray tang na menta juki lamar beli ki yo ka benefit syapo ka parti syapo ka pelalajang bat ru ki bun hakimat ki bakta ka jaj benre ka sarkar hadu menta kamtre ikum ka kawai kalong ba ka infiltration ka de kawai ladangi pej wat tang hapo sor kila bun kita ki brio ki bawan nabar ki bawan penjebo bawan penjebo penseni ka ni ka jela jungi andrai ka sarkar pat kamle ai bat ka syupet kai ka hadu mentaru ngindapet ka ni ka infiltration hadu mentaru kadang dei ka wei na ki